Ha ka sngi ba ka kyrtong kaba la pynïeng da ka Bharatiya Janata Party, BJP, ka Dra U Padi Murmu, ka wan ban pan jingkyrshan na ki nongmihkhmat jong ka Ïing Dorbar Thawaiñ ban jied ïa ka kum ka President ka ri India, ha ka jingïalang kaba la pynlong ha Orchid Resort Umiam ha ka 6 tarik Jylliew. Ka la don kawei ka jingjia kaba la pynkyndit ïa baroh, khamtam eh ïa ki nongïalam ba rangbah ka BJP kiba kynthup ïa u Sarbananda Sonowal, uba long kum u Myntri ka Sorkar Pdeng, u Myntri Rangbah ka Jylla u Conrad K Sangma, ki MLA bad kiwei kiwei. Kane ka jingjia ka dei ha ka por ba u Lamphang ka Ïing Dorbar Thawaiñ, uba long ruh u President Rangbah ka United Democratic Party, u Bah Metbah Lyngdoh, u dang ai jingkren bad ban pynsngew halor ka jingeh kaba ïakynduh da ki riewlum bad ki paid riewngeit Khristan. Bad ha ka por ba u Bah Metbah u dang ong ba kum ka seng hi ngi kwah ba lada phi shah jied kum ka President, phi dei ban pynthikna ba ki kam shah thombor ki Khristan ki dei ban ym jia shuh ha kylleng ka ri India. U Bah Sanbor, uba long u MLA ka BJP na South Shillong, u la ïeng joit bad pyni bor bad ban hala ruh ba kim shym la don kum kita ki jingjia. Bad halor kane ka jingjia la ïathuh hi da u MLA ka BJP, u Bah A L Hek. Ai, ka don kata ruh nga don hangto, te ngan ong ban len ïa kaei ka jingshisha baroh ki briew la shim da ka camera ruh, katba dang kren u Honorable Speaker te la wan la ïeng noh u Bah Sanbor uba lei u minister jong ngi, jong ka BJP, u long u la raise noh ïa ka objection. Hangto te kam itynnad hynrei la dei ban kren, la dep, ïa da dep kren u Speaker lane kren u Chief Minister, la lah ban ong da la ka jong kaei jingkren ka jong phi ka long kaba kylla. Da kaba sngewthuh, da kaba sngewthuh kan. Hynrei pat de ban shu kren kumto khmat jong ki paidbah ba bun balang, khamtam lei lei kiba wan nabar kum ki candidate, presidential candidate, ki wan ki union minister hangto, ki wan ki heh ki heh baroh jong ka BJP, ban shu react kumto kam itynnad. Nga ïohsngew na ki ba don lang na ka, mar ka lang ha ka alliance partner ruh kiba la, kiba kha, ngam shim kyrteng, kiba la kham heh shuh shuh, ki la ïathuh ïa nga ba ka long kumta kumta, ngi ïohsngew lehraiñ ban ïohi ba haduh ba ka la leit ban kura ïa ka miej ka shuki, haduh ban da kyrdem ïa ka miej ka shuki jong u kamra jong Chief Minister ruh, ïa kata ruh ngi la ïohsngew, ma la ïathuh ïa nga da baroh kiba don lang ha ka Democratic Alliance, Partner Alliance. Ngi dei ban long kiba adkar ban leh ïa kano kano ka kam khnang ba kan ym mih kano kano ruh ka jingisjli lane ka jingisih ïa ngi kum ki nongïalam.